India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kajing temu jong sipai Israel ban kurobi ka Gaza hapo ka plan bathamai bala menjor da ka security cabinet jong Myntri Rangbah do kari u Benjamin Netanyahu. Kalangat ha kajing sya kan tho ka bajur ha ka sngi tho ding balala napo bat syaba jong kari. Hadin jan arsenam nadu ka basdang jong ka thma ha Gaza u Netanyahu ulangat ha kajing sya pynbor ka bajur ban pentik nai kajing yate sangeh yasian ka banwan ra kajing sok bat ban pelat ya ki an million ngut ki brio kani ka than na kajing kerdu bam nalor kajing pelat nyo ki koi di basyara bor balabat da kili no ka Palestine. Kanong shun ka Israel ka Hamas ka ba kajing thombor basir kei jongka hakan neutarik urisau arjar pulai kala penmi ya kathma ha Gaza kala penram jor ya kajing temu ban penyar ya kajing yale kum ka kam pentrim ka bathamai hapo kajing temu bathamai bala menjor ban job persya ya ka Hamas kisipai Israel kin penkre ban kurop ya kajing sensyar hapo Gaza katba kidang sam ya kilat jing yarap syakiri upat ba ki badon syabar ki jaka badon kajing yale ong ka office jong Netanyahu ha ka sngi to ding balala Netanyahu ha ka post jong uleng ba ka X ula ong ngimlet ban kni ya ka Gaza nganlet ban pelat ya ka Gaza na ka Hamas ula ong ba ka jing pendu ya kile no ka Hamas ha ka than bat ka jing wanra ya ka jing sensyar pat ba ka basuk kanyara ban pelat ya ki koidi basyara bor jongi bat kan khanglat na ki jing ma din habut ka office Netanyahu kala ong baka kenhun menteri kelap diang ya kisan teli kinongrim kata ka bakan thup ya ka jing pendu ya ki bor sipai jong ka Gaza bat ka jing wanra ya ka wei pat ka rukom sensyar pat ba ka bom day ka Hamas lene ki bor sensyar ka Palestine. Kani ka jing temu kala penli mardor ya ka jing kentho na keleng ka perthai ha ka ba ka China ka Turkey ka Britain bat ki babun ki sarkar Arab kila penpau ka jing sokhia ka bajur usi Secretary General ka United Nation u Antonio Guterres ula khot ya ka te ka jing temu jong ka Israel kum ka jing penjur ka bashar khe ka babu jing ma na ka jing shar khe ka baladon lupa na ka benta ki million ngut ki nong Palestine ha Israel kelambi ki jing penpau ki baya per halor ka te ka rai jong ka kanhun menteri kadba u menteri ya dari u Israel kat ula ong ba ki sipai kila pendap ban penkre ban pentre kam ya ka te ka rai kakenhun bakong san jong ka jing yakhi na kabenta ki long ying jong ki koidi ki ba syara boru kala kentho jor ya kate ki jing temu da ka ba ong bakalong kum ka jing ino iki koidi ki ba syara bor